magani kecewa gitu. Kira bor yang ikon kecewa. Kira penjalan yang ini election MDC kepada Terry Van Long dari Malaysia. Ikwa ban pin start, ikwa ban pin champagne yu pai ba, ikwa bu pai ba usulur, ngimuan ban pin bi, ban pin thami, ban pin ting. Bat menta ka jingile kamde e apreng ka BBP bat kiwi ki seng seng pertai. Ka de ka jingile joga nongrim. Ngi wan chapi ban trwai ka nongrim ka bebek, ka nongrim ka bakhut, ka sinchar play, ka sinchar ka kharar ka bakhut, ka nongrim play. Hagata ka politics ka jingi. Banile persya e ka bamsap, banile persya e ka jingduk. Kata kiwi pat kiwan bantrwa PO pi shano ni laban penkut ya ka politics kumbau ba arden haga politics tepi uksud bo angel bukian lang habia to habia thok habia penbi habia penthami bat kum ta ter lai tem ngalalong Emily ngam jo ai pisang ngam jo ai kiat haga por election asong ngasa lana day bangam de wala bantrikam pimut upai ba jono krem ujit yang ah do laisi ngarem shisin nyo pun ribut kajingrem kajingakam de kajingkentat lada upai ba ulah kentat nganum job don buram hagan election kablet ndre ulah babi kalong kajingjan khat ba kata ki plan ka basir khai ndre ngam nge bagade kajingle ka jobre ngange kire kajing pnia ka jobre bakan mi ka parti ka batmai bagin dan ki juk ki bre ka dan ki juk ka jimut temeta kat ni ngale yo kajing shania dei kumnu ban pin sniudur yu ni upai ba dei bet ban pin sniudur nada ka por ka sha ngadon sibon ki nuksa ki bangan pun pau fi kumno baka jingdum ka jingsniu ka pinsniu duriu patba ko bla sedang ban put la pi pai na do ka jinga lenti ju ki kon Israel habo blei ula penan kami ki ula penan kami Moses ula ong kilik balik ban sentiap ya kata ri kanan manu ki basong ta ki briu ki bakhlanya ki batrat ki ying ki shong ki ying jan na ki kut ki baskem ka ri ki basiso don ding don si don kumta ter lapa kanar ngut lajit lagi kanar ki jai Israel kayak baca habalawan pai arngut kile thu bagani ka ri galong ka ba seiso kari kimye thu khana yi ki briu ki iting nesi pungut ki non ban pinsniu dor obalai ko abalai setai ki briu ki Israel kai ki bang nginom la benele ki pinsniu dor yu pai ba kada do pai ba uyeng benele persai Moses ki pengem ban nen mau ki ban peniap ki arngut yu Kaleb ban yu Joshua la pinsniu dor nagai ka baca kata ka pateng ka klemyo bandit sikari ke jingkulan baru boleh ulah peniap iki kari kala namar ka jingile persya mano de kita inawan ai kubor ya ka ba ki penkala ka basniu o nga shepti yo ki pai ba kari ka jing kilong kumta ama bersyukur wala sisa ila ni mai long kami bawa yang ai bersama jayong kali ke pulang bidan kali ke kardang bidan riwan lagi yang ke badan borong balik gua ban room hagni ke jili jong kali ke politics ngom hatung ngan syuhun mo dadana ngakiu syafran tare para marjan jonga usuliap namal bagalaban ben kiba halor kiba donne